Ka Southwest Khas Hills District Cricket Association ka penpau ya kajing singau kia ka bejor halor kajing keno bumdon nongrim jong uwei urang yelek kai cricket jong ka Southwest Khas Hills District ya ka Meghalaya Cricket Association hakilat pathai kubor hakiniki kendiat sengi baladep bakadon kajing le politics da ka Meghalaya Cricket Association hakabaya day bat ka kam jit rang yelek kai ban mi kmat ya ka jala u samla dimension lingdo ula keno ru bakadon ka jingbam sap kabajor hapo ka Meghalaya Cricket Association da ka ba penrung rang yelek kai da kibar jela bat shempisa hado san ne driulak tengka katba kadon pat ka jingle shiliang kmat yaki rang yelek kai try jela hakabaya day bat kani na kaliang ka Southwest Khas Hills District Cricket Association menta kesengi ka arhun riu turik ubenai naitung arja arsan kalai shong ya ka jingelang bakerki hapo mau kurwat ban yo ban penshai ru hakabaya day bat katay kakam. Dina kaliang jonga dapat pau ke jimpan map ya ke Meghalaya Cricket Association mana kaliang district jongi daga jimbom boy berkat daga jimbom tip daga kumpa yo new player ban represent ke district ka jing shisha baro ka longba new player uju yale kai bha po district jongi but don hok udei hok ban yo ya kata lat ban represent ya district ke jogi ha kan ga trial jo jilla den rei da ka jing bom poi berkat bakin sami ki bakum kini ki ngim julam bakan don ke bakum kata na yaro aga jing shisha ga jingla jo Meghalaya Cricket Association ha kini gisnam ha gisnam ki baman shwa ngim judon ka ki trial ngim jud da kham don ki trial kham tam en bagi senior team den rei menta bane ki island bat ki plilat yangi ki district association bangin pha ki player ki batmai ban trial dang ta state team iso comment adu kata ye jingle ka MCA bat ya kana ke jing kno jong ne player ban ong ka jing bakadon kata ka jingle siliang khmat nakaliang jong ki district association ngemla ban priang namar ngilap bahagi we ki category ki don ki player ki jongi na bo jong ka district kibala yo lat ban represent ya district ya state team nakatao bagi perform kumhak under 23 ni don menta way u player na po jong ne district jongi but khamtam lei ha ki ka women's category ha ki category ba pair ni don ki player na po ka ne district jongi kadao golong ba nakadao bagi don ki trial selection but lingba jogi ni trial selection kumba nakaliang jongka Meghalaya Cricket Association shat pendon kam yo application Cricket Heroes de na jingdon kita ki records la jiti ki player tingila ba kam judon kata ka jingle siliang khmat ka jingle top la ni ka jing siu pisa kuma keno ro ne player den rai kumba ngila phagi we category ro kumka performance jogi khna kumtaru ki shajit nagam taka state team den nagaliang jongi sai senpan iso ban pan ma bi MCA ya kan ga jing bakla ga jongi bagi kumpha ye ko kumune player bala wanra pan ban ga jing le ran ya ka district ga jongi lo wanra pan ban ga jing le ran ka bala kta shisha ya ka cricket hapo jong ka jela ga jongi te hadir ka khubor ba mi menen ka singi hagwede ba ka jing thamadam ke jong wei players jong ka district jongi kebede berkajing siu pisah ban yang nikmat ya ka jelah hati lempung kriket di naklen jongi ka district association ni penpau jing saukia bat imdon bentai habede bat kami kakam bat kami kakam kabasimet ke jong bat kini ki baro kimi hadin ba hanu pnai bladep nakliang jongi ka district association nilayo wan pha taungut ki senior players nakumta ban let represent ya ka trials hangte apo jagirut ka pelapan bed ka Meghalaya Cricket Association kadai hiau hatu sportarik tikila don sangut ki players nang ni ti
Kay kabangi tip da kabasay kalong ba hakati ka ye jingjit ya ketuka selection trials kamdon kanono ka jing ya la silian lane kamdon kanono ka jing pe silian ya di players ya tip saya kata but witi bro ba ka performance jong lu players ba dang suai media menen kasni uklema panela kai nrai u kampat ba udai hok banio hapo jong kastip tim kata kedai ka ba naklian julu players bukam but hari juga poru wong rupa kajingjit players naklian jong kajingjit player naklian jong ka MCA idon ki players ki ba nabar jela ki ba ai pisa tampan yo hapo jong kastip tim dikata kalau ka bom laklong bat ka bom lak ban pedian but kani ka jing ong julu kadai ka ba klem kano ka jing pencisha bat kakta isya yang i ka burom jong ka association bat kakta isya kinong yalam jong ka state barakawai bat yaki sama napo jong kani ka district jong i bat ka jeli jong ka cricket hapo jong kani ka jala jong i